hang ni mentang adon hang depok ksaj dan plan bat kane kalong ka baplah du ta ban ong ba kane ka kalong ka dawai kanu no jing pang ki bala bendi ne ka kila ben jam bat kane ngamla ban tip hadu ka no kala ben trekam henre kat kum ki jing batai jing ki bru ki ong ba kane kalong ka ke dawai bat kane na tes kala wa ro hang ni bat kane ka ngina ban i bakami nang ne dapok sertap jong no mau bat hang ne ngi i bakane ka kenro jong no mau pok nang ne dapok sertap jong ki mau dapok krem bat na try jong ki kidding ki mi ki bat la sede na ki kid jong ki ding ru ngin tip bat kini ong bakane ka kala bende ka dawai bat hang ne ngi i na ka ka bami na tepo sertap jong te mau bat hang ne ko wan tuj nang ne na po kelapan ap na no bambu na no lan jong no si bat kane ka kala bende kata ka dawai ka baki iki ang bat kalong ka ba so si ngak net banga klet ban ra bitor man pediang ini ka bakalong ka dawai bat hang ne ngia la ban i bakane ka sinjer ka bami ne po sertap jong no mau bat babun ki bru ki wan bendi ini ka bat kane ka kala ban tuj dan baju ne sik ngila ban i bat hang ne ngila ban i baki bru ki la bendi kane ka bat hang ne kadon kalang berkah senda jong kane ka dawai kadon ru kane ka ksaj kampaji kan diat kadon ka ksaj pat hang ne kabangila ban i hang ne po krem jong kane balik sengar ngala bandi kane ka hadu kena kala mentrekam ketiang sat ka ketiang sat ka ketiang sat kembali ke jembang tak ngalak klet ben ra manon ra bitor ngalak ngamtip dengan poi ini jaka nakon kon mau perkat banon ra jing diang bat ka jaka sakalong ba iternat banwan pej tane banwan kai kamtam te haneng kadon ka jaka bi jigi bat kalong bi tenat ka bat tenat tu kata bat kalong ru jing enjoy jing le sobha ki khun ke tam ki breu ba ki breu ki badan family ki bala bani jingi nang bat ki khun ki hang te bat klung khna ro kadon ka jaka bingin jingi